ra ya ke jingla ha ke jimut ke jepakhat jong ki pat ba ni ko ban pen phai biang ni ki pat ba bagen sno tho ya ke jingdei ke jingki pat ka sinshar ka khada ka sinshar pat ba ka bangi ni te paro ni ko ban pen kan mau yang ki pat ba baga sinshar pat ba u khasi ka compare bagade ke sinshar pat ba ka ba pakatam habai nu jor ba ki wei pat ki sinshar pat ba kahima pilat ka sinshar ya ka pathai paro ka wei haga baga mi ke jingon baga smi kam jusap hapo kahima pilat kamot bagam dang kamit haga hima pilat hendai namar bagani kahima ka sinshar ya ka pathai paro ka wei ka bamut haga no ka jaga ka baga smi ka poi hanta kahima pilat ka sinshar kani ka ri kani ka hima ka ba khrawbor ka ba sinshar ya ka pathai paro ka wei ka balawan ban sinshar wadi kini hima khasi kamla klem da kantho kamla klem da penpau baga sinshar pat ba u khasi ka compare ne ka sinshar pat ba jagi wei pa namara ka sinshar pat ba u khasi ka bor ka ba hakli tame ka shong ha u pat ba lani hau konu hajar ubang ya ban penungkam kun ki kon ki hajar ki badan hakima ki bapher ka bor ka khadu ka shong ha upai ba lani ukon u hajar kani ga ni ka bangi ni ko ba bi bin snow tho namar kindia posnam ngeli bagata ka rukom snow tho ya ka sinshar pai ba kum ga jabre kala shong sting kala shong per bat kam dad wonder kumbaga de ban long ki patba ki stang ban du mensim ki patba ki klet no elaga jongga bor ki patba ki lesting no elaga jongga benta ki patba ki kren kum kita ki ban don bor ni jiro snow kat chablek bagi patba ki snow berkim don bor ye ni klet no pun man bati mangi ki patba ki ba long hakli tam e bata bor ka hakli tam e haga sinshar patba hapring ka jaj benreu khasi batte na marga ta dau umlung susutha maga poetry ka jumu upen kan mau wong us em compare la dei umau ya hima kip urit ukrau compare kam shong rang ashnam how so ashnam how kis imrat hakis im kme kamshong hakiba ki MLA ki minister ki chief minister ka kot ka bor ka shong hau patba deu patba barai ha ka dor bar bani kran lang ban thungi kita ki nong alam shnong ban rai shibun ki kendon kum ban pentun bat ka kam ka de bani kunta kata ka de ka sinshar khasi ka bangi ni kwa ko ki patba bi Putai nama kita ni lech ki patba bani thu bagata ka ju ka san perkhat ka jo khasi kadang betengi hakani ka juk ka bangi im hakaba mangi hi ki patba ni jit ya kita kinong mikmat ki bangi ong ni jit yi kita ki MDC ni jit yi kita ki MLA ni jit yi kita ki MP the voice of the people party ka lech bani thu keleng ban pen snow thu yi ki patba but the voice of the people party Kajukran na kapor siya kapor. Baka voice of the people party. Amdan MP, amdan MLA, amdan MDC, ubal abale traikli ya ka party. Kata ka di ka bangi, ngipun pau bangi ngipun snow, bagi pak bakin snow tu. Ngira ya ka kertan ka jong pak pak ni ukun hajar hajrong, bat ni wan ra ya kata ka kertan jong MP, MLA, MDC, hapo jong pak pak. Banya lelaki keleng banya thu haki patba ya katau kabla penangi bangin sengi ke parti ngim simla sengi ke parti kumbala dan ke bala tunto ki bang ki bala pinya sri mingi bat untit liur nomor bala jan election lami kini ki sengtit kiong kumba kini kitit shaklau haka porliur bala da pilek mentelang pinum syam kini Kipnya Sri Mingiru tangkum kata ke seng pertai dan ke sengtit kami imat tang namar bala jan election menyong ngim simlami tang namar bagi perkat ya election ngimi namar ke dan ke tau ke crowd pada bagi ai kerteng ya ke parti dungi da ai kerteng da kata ke jing snow tu ke shy voice of the people party kadai ke jing snow ko jing ya ke jing ot ke jing pa kadai ke jing snowy ke jing ya ke jing anut ke jing pa ya ke jing ling am sim ya kata ke jing ir men sim ka wan ma pring jungi
kum ga chat ru ka bangim tip shanu ngin ya nang ne shakma kari ka taga sur ka ba boy kita nang skor ga ji ka bangi small bangi dei ban mi perthai kum kita ki nong seng jong ne ka party ban seng ya kata ka party ka bangi aga tenga voice of the people party bara bangi seng ni ka party ngim dei bangi seng tang bangin shupin thami ki pat pa ngi seng hakita ki nongrim ngi penyeng hakita ki artli ki paya ki bangai jong upaya bening kau ulang upaya juga sensyar ka karar ka bakul mangi small tu krem ka sensyar ka karar ka bakul ngena melaban pen orang ya kata ka jing anggur ka jong ka jadriu ngena melaban orang ya ka jing shngan hapdeng jing ikum ka jadriu ngena melaban orang ya kata ka sensyar ka ban mo shilian kmat ngena melaban orang ya ka rai ka par ngena melaban kintiu ya ka jadriu ka jing ngena melaban orang ya ka bram hapdeng jing ikum ka jadriu nama kata upaya uban ningkong uban yala jit ban penyeng ya ka ni ka party ka jing upaya juga sensyar ka karar ka bakul upaya ubar ulang upaya ubang inu me pendel leleru dia ka hok long try ka jungi ki try meluk ki try jika lagalong ya ka kendau ka syap lagalong ki kam ki jam bat lagalong benu benu ka jingong try ka terpang ka jingi kum ka chat riu hagali ka ri ka ublay ula ai yangi kita ki bangi ngila lek ban pen shai pen smotu ya ki pat ba ru ki stang bat kita pujang ya kita ki nongrim kita mengikum ki nongalam ngila sandur ya kita ki nongrim bat kila ai ka cingkershan ka mangal ong ipi nadu kasnem arjar arbusau haga bangila job hadu laipu artli ki constituency nagi laipu riu ki constituency ngila kurupru ya executive committee hapo KHDC ngila kelalong beliang persya ante hapo JHDC oh ngila don tang hapo katu katnisna makajinga linti ngila don sangut ki MLA WU MP arbusan ngut ki MDC kala jido patba WU MDC ubaka party kala CEO ka party kala nang ya nagabor shagabor ni snauto ba upatba uba jit ya ka voice of the people party ujit namar updyang ya ka taga nongrim bat ya kita ki jing patai ka jingi kum harangila sandur ya ka taga party तीन मार्ग तक दाव निकवा बाबा पिला करशान ये the voice of the people party बाबा पिला जीत बन करशान इंगी हाउसनम arpusan bat kunta ter banyu iru haga jingi alinti ke jingi bagadang ton kamingi bangin nang kampin shai shushu iki patba habangi lot bagi ton gi chaka kibang ilada panyo ya ke cingkesan ke baklan house nam arbusau kile jit MP ya i Dr. Ricky ya ke voice of the people party daga daga jing kerman daga daga jing smoto ya ke daga nongrim henry ngila patang ha MDC election don ke bakendri amo kani ke penongi kinalam balong ba pleng dang don kimbam pak namha ya ke daga jing smoto ya ke nongrim larang ilang ngam maka taga jingsko tu ikan nongrim kinnam kenriak mo tang hapren kawai election bat kawai election kini ini haga taga nongrim tingingi ko ban wan na ka jaga ka jongpiru ban pin kan mau ya pila jit ya kan nongrim jong the voice of the people party pila jit ban kershani ki nongalam jong the voice of the people party kibla sandur ya kita kan nongrim ka ba back ka ko ban wan ra ya ka sinchar ka kharar ka ba ko nang taban pin scam ya ka jinglong try ya ka jongi ya ka hot long try ka ji tinma ka tangi ton kam ban yang ha ka ta kan nongrim ni dan kam ban ba scam ya ka ta kan nongrim ban ni ko aru ban pin smoto kamba bangi the voice of the people party nginamang the party ka bakhan lemdangi yo ya ka jingershan jo phiki paiba pila jit ban kershan ki tagi nongrim ka jingi pila jit ban shani ha ki tagi nongam ki ba sandur ya ki tagi nongrim bat ka don kam yangi bangin yaine kat ba ki tagi nongam ki ba sandur ya ki tagi nongrim ki dangi yang ha ka tagi nongrim ka ba ki la sandur ona yo stau ki don ki priwa ki digi si ki ba stang ban wadau kiam hiju snap haya de jingkran jo barden min shwa wang kumno min shwa barden wang pim judai ban it malak yagi party oh de penshai bangim dai ban it malak yagi party hendai mendapat ukren hak tagun pam bagi pai bakin pai bakin shania hak party
Tandai ke jingkelang nongrim ko ki patba. Baling yang pimtei ban i makra ya kita ki parti. Kabamot ki por bamen shop le chit ki parti halor ki nongrim ki beper. Kitu ki be chit ki HSPDP ki ong mar ka dong nongrim ka de seng trairi ka de seng rilum ka bam pak syukor ya upat ba. Baik ai ke bangi ka no. Hadin ka jing lek no aju ki nongram ki bopon nak ni ka parti. Bahkan bam hadin ke jing klamo jong mai hoping ni ba ka daru ka nongrim ka lek ring kat lem kita ginang lam kam don shu kam ne shu le si hadani ka por ka pementa ka de na mar ka ta daw ngi oh ni lek keleng yang shane ani ki nongram jo voice of the people party shane aki nongram ko bila shane ki bra sanjori ka ta nongrim but bishari ni na usnam arufra bishari ni na usnam arufra tenrei Shayu arbubra, nginam pai shiraman, nginam pai shiradiang, ngin alat ya voice of the people party, bahkan sinsha madu arbubra, bahkan nadu snem arbubra bangi kipai ba, nang bershan ngin bishar ya ke party PPP, lani ke party pra, bahkan kita dijingat linti ke jingi kum ginalam. Tila de piyo i ba kamlang ka kum ka ai ka bangila kren no pai ba. Berat no ru yagi. Manu ki seng sang perthai ki bono tan kren kum da. Mana ko kipat pa ni ong kam long kabetei ni begini makla. Hendai gini ka voice of the people party kadang sedang banyak linti tang katur dan Islam. Tidak sedang bang ai ni jing bersyam bagata ka jing syria. Nimpat ya let na kita ginongrim kita ngila tren ni pi. Lai no ki jing kento di bepun ki bami tang ban pin thami ya upat ba. Kadika kamram gaji na marga takaraw ban pin scam ni gaji ngat gaji perhat champi kadika kamram gaji bangin pin shai kita gaji jingkan tho o kamala pin kamau i Dr. Erpis mo hada tu basni habangawan pai na mo dan atli gaji ngalang shubas khasils apoi mit na human step kita apoi shibun ki message chapo ka WhatsApp dan apet ki bapun gidi ki bapa ya doi ka khubor kami agawai ka lat patai khubor ka baong jakom khai mo jakom ka voice of the people party haga constituency jong president jong ka VPP abang puli ta ka khubor ngam ningkong ong puli ka ni khubor ko ngumni hendrai ngala pek hadin kenya ngai i bagadon ka ta jingong bakila pet no kita kindong yalam jaga voice of the people party kum tahi ngala samrakhi marwai bak nga perkhap hatu utu nong tho ya ka tu khubor oba penpriang ya tu khubor ling baga tu lat pathan ko udah snu tu em ya ka jimur jakham pia bengang jakham ni snu tu kamut haga kim khat kabangi kun manlak naga ta jinge kala benang naga kanu ka jinge kabangi kendo haga jinge mga jinge nei kitu kidigi khubor kiba persang ban pin thami yo patba knang bagi patba syabat cuma nong krem kinong ani kuno kuta oh ba arte na ba kumni te unne kuno mo hala ka jong ko constituency kala ja kumni ando nganong yepi ko ki patba bi kumba krem da i Dr. Elpis ngimdon gam ban bele jimat ye ka kum kitu ki khon man ngi tip tikna Nyempat pensyai hindai ki patba jong kanong krem lingba kita ki comments ki jong ki la pensyai syiki patba kito ki bami ngamong bakim dan napring jong ki bakersyan ya ki don ki bakersyan hindai ki kersyan ha ka MLA mas nap MLA kinemino kilele persyan lu ke MP bat ke MDC bat bro atli kini election bat MP bat MDC ni job done brom kapan pau bagata ka ditangga but jong kita ki seng sang perthai bang up akapor ka bapiang ban yo ban pin thami yau pat ba ka jingya lenti jong ki wei ki party ki atel jong ki party ban pinon kam habani ka por election kadai tang gumno ban pin thami yau pat ba pi gumno ka cha sapo Rambai constituency kilek ban kli jingli nek ke breu o gidan ke papan ba begini ke nomor shan to the voice of the people party ndremen party namar bakani ke party imat kam ya shu katum ka linti o ngalarai bangan persyan shu ngan kersyano ya ke NPP tangda ki kinta lalapno bau kita kini penman ki nong yalam jong keseng NPP
katakan kadai ke JFR haga jingat lenti ke jing ni bangilek meeting ngilek ni pentip sigi pai ba bangin plong ya ke jingalang ngilek bai ngentip la on bon na on bon utaw nangilam tamangin lek op to pai ba ubon nang bon udan nang bon pai ba ngilek ban pelong igi jinglang ban pen shai igi pai ba ban pen snoto igi pai ba ban pen scam igi jingot ke jipkat jo pai ba Ngim yalam priu, ngim penbaik, ngim siu baik kali, ngim penbiang gabam, ngim siu baik ismi. Nai ki parti haba kilet sega jilang. Kilet ki pentigna ba upriu ude ban bon na ketu jaka. Te kumno ba upriu on bon, kira plek jingot kumno ban kulot pisa, kumno ban siu baik ismi, kumno ban penbiang gabam, kumno ban penbiang ki kali. Ban pentigna bahaga tu jaga ka bagi kilet upat ba ude ban bon, kenang gi bepek negeri constituency kinong kumno ani shisha upon upat ba. Kita gi dai gi jing persang, nai nagaliang ga jingi snow bakam mentoy ban kamben jimot ingi bangile kunta. Kay gi bangi gi jon kana ban lech gi pat ba, ban penshai gi pat ba, haga jingi gi jongki ban kasan perthai ba ban Pensko tu iki balai bagi kitan but the voice of the people party. Balai ki jet bantan but the voice of the people party. Balai ki shan ya the voice of the people party. Ni ko bagi kin kershan ka jing snoto iki namrim ko mangal ong ipi. But mapi ki pai ba ki ba kershan ni kanongrim. Pilong kata ka party pra kain. Namar kem mapi nganong kamdan kata ka party pra. Kata ka di jing kwa ka jing. Ngim ko bagi pai ba kin kershan ka jing shongshit. Lani basno tenap itu ke jingwai kong deng kong la ni de tap prano ngim ko bagan kot kata ni ko ba basno tu balai pikesan tapi bila kesan na kata kanongrim kanong ki ka jimot ka jeb khat ka jompi kat ba kita ke nongram kilang scam ma kata kanongrim ka ba kila sandur di nomor kata daung yang ada PJDU MP lani PJDU MLA lani PJDU MDC PMJD unile persya ya ke parti lani iki nongram PJD bagi kinira ban pentulun ya kita ki jing angnot iki jing tmu juga parti balaban penurang ya ke jing angnot jauh pata kibarong ki matrikam jang ke parti lani ke voice of the people party lani ki pata ki yo ya kata jing snow to nganoi pi kanum dam na koi pa ka bor ka balaban kawa ya ka ei ka bangi kaya kebangi bagai kebangi asnom ta bangi keleng-keleng wala ka don ka jing persang bonong bagata ka parti pra kala sedang tolak don ki sedang ban penwandur hadin ka jing yap jong i Dr. Ricky te kani ka parti pra kam ilong shu te kum ka tu ka parti pra ka badang don i Dr. Ricky kala shisha ai kani ka parti bagan sei pat yu nongelam kum Dr. Ricky kines kren binyau la kum bakile kersan lang i Dr. Ricky haga por be kun ya ka MP election kini keren benyau kini ya keren snowlem yang ika parti daga jingtmu banong mau pat ba un ketat no ya ka cimut ka jebkhat lani un paino shawai banong ngan leyu ngan kersam pra haba undan shu no elam ubahyak i Dr. Ricky ko mangal ong yepi ki nangalam joga voice of the people party haba ni sandur ringkat by Dr. Ricky for ni sandur ya katakan nongrem ka scam Bangga slogan aingo you play bola penyo hani ya bo kum uni unangalam lani upara nangya seng ya ka party uba scam shisha ga jingot uba ton big tanggawe ke jingtmu ba kata kalong ban ya kat kum ka jingpnya jaga party kat kum ka jing bo renti jaga party banum katat nakal nongrem jaga party bat shisha ula le kum ka party kala bu thong ula pendep iki kam ke bo de ban pendep kum UMP bat shisha kata ka jing trei jaga party kalau wandur bakal itna nomor borok ni dan ya kata karukom perkat ka baik but ketika voice of the people party kata ai syaga chat menriu ya uni unalam lingba ka voice of the people party lada day baka voice of the people party kam say Dr. Ricky upai ba unum tip badan uba kumuni unalam ha ka ri ka jing ubangin aban syania ba uba buram melaga jong nongrim ba ya ka rai jong party Kibril ke bana bar jangani ka jora ka jingi ki klianga kyongi ko aba ya thu lemni kai ka poi ka ba phi kom ka party phi penan kam ba pira ban te song ikini ki nomi kmat ni jongpi nadu ki MDC ki MLA ba UMP kam don ka ta ka jing persang ban pet seng no lani ban kenria no ngila bishar bha
Hendrai ngila kami linti kumno hapo district council ka bamdam ka ang ka batek. Lesi kumalong hakipor ka bansha kala don ka jinga klem isi kala don ka jinga kri shuki. Hendrai kumalong manda haga jinga linti to the voice of the people party. Ki paro ki shilong chai kandon kanu ka jingki palo. Kalau iki ngimdon pat doi ka put ngimdon ka put pala hendrai ka wei ka ba ngakwa bani to ibi kalong ban paro kinang mikmat jong the voice of the people party nadu MP ki MLA ki MDC ki snowto baki job ya election dai nama do pajba ule jet ya nongrim jong party but dai nama do pajba ule Pinskem, jika nongrim juga parti, badai nama bagi pajak kisahnya, haki nongalam, kita sandur ya ketika nongrim juga parti, ubah jet baik krem keli, utau kandidat, kaba kumno, uka kandidat kaba kumno, mereka baik don pranem, haka mesin tabut, kata kadai kaba pelang ini pengin snoto, baladam dai no pajak nong kersan, ubah skem, berjet jika nongrim, anum dan lesi, kita nak bantu job sup ya ketika election, badai hangta kadang kejin nyokor, dayang ta kadang buram. But yang tak ada gaji shifting from you pajak nong jet over jet ini baka dia kata kaba penuang ba kinang mikmat jong the voice of the people party ki snoto balada ki bakla haga jia linti uni uju pajak over jet ini lading ile bakla on bread pat ini kata kadai kabangi ni penuan tur haga jia linti ka ji kom kinang alam bambu ya ka bor ka jompi hakli ba ben snoto tema pi ki pajak ki ba penuang MLA, MP, MDC, but time of he la pi don hakata ka jing start ka jing scam ka jimot jumkat but kita bishari ka nangrim ka ba pi play la pi ini bala filong ke basta onum don menung bala ban listing ya kata ka kam ka ba filap pension na jong mangi ki MLA leni ki MDC mo ngilong kom ki taju ni me fer na taju ngalai nuksa gini kisni hakawai ka chilang ngilang kom taju Ubama pi lesi pi yo pi lit pet piket kamar bati ai kit nong yu taju bala de don kimar pat de don kimar kiba shron pi de ong yu de ju pet de kit ba de pok ba pi de siu painong tiu tau taju upen bo ya kata upen pe ya kamar ha ka jaga ka ba pi kwa pemba pi la ong bat ban shim ya kata ka pai kit no ngilong kumta ni dei tangi ta kinong pen poi ka hok ka ju pat ba Hendai gini kisni kita mentangi igi jan kajing persyang ban pentami ya upai pak la kumba ki ai ya kata ka roi kapar kata ka jimen toy ju upai pak na pala lecong pi gini kisni mo kiton gi bong ongi la le bha kani bali pai ta pim sngomo la kumba ki sai na pala lecong kia kreakot ki kna jungi kia mare shitam benele kampulet Haka por ban yo ya appointment letter hapan sam na kakti jung shimastar la kumbo ai so pau shimastar ya ta kam mdai la jing tris tom ka jongki hadi ngi singi la stang don gi bo dau piang ngi kyong pare kata ka VPP ka kran sarong haba ka pin ki tulap igita ki casual employee hangti kinong tray casual la po district council haka por ka sarkar ka pin ki tulap